Khublei ïa phi baroh. Nga dei i Marina, ka shnong trai jong nga dei na Laityra. Bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laityra Roots. Ale, ngin ïa leit kai noh sha Japan phi mo. Da kaba leit rung ha kane ka restaurant Japan. Bad peit, ki pynlong security guard da arngut ki cartoon character. Ale, ngin ïa peit bha nangne na jan ban tip dei mano mo. Phi ïa ithuh ïa une? Une u kyrteng u Monkey D. Luffy. Bad la tip ïa u kum u Luffy. Une u dei u pirate ha ka duriaw. Bad wat lada u i rit briew makna, hynrei u dei uba sianti bha pat. Hato ngin ïa pyrshang kynmaw une pat u kyrteng kumno kumto? Oh, lada ngam bakla te u dei u Naruto Uzumaki. U dei u ninja warrior uba trei shitom, uba shlur bad uba khlaiñ bha de. Hato ngin ïa peit kai ïa ka menu. U bam jingbam aïu mo ba u khlaiñ kumne? Ki bun bha pleng. Tang ba nga ïohsngew ba u bang bha ban bam ïa une. Ale, ale, ngin ïa leit rung hapoh phi ban ïa leit mad kai u long kumno uta u jingbam ba bang u Naruto. Ha kajuh ka por ngin ïa peit kai ïa ka decoration. Peit, ki pynpur da ki lama, ki pynsnoh da kine ki paper lamp, nangta da kine ba la shna da ki siej ne ki tree, la shna ruh ïa ki ha bun ki rukom shna. Bad ish, ki pynlong lamp ruh da ki shatri, ki thaba. Nangta ki don de ki jingdraw jong ki syntiew cherry blossom halor jong ki. Sa kawei pat ka decoration ba paw jong kane ka restaurant ka dei kine ki noodles. Bad kane ka machine kaba khih ban pynkhiang ïa ki. Ade, u Luffy ruh u la lut bha pleng phi ban bam jingbam. Bad kine ki jingbam ki pynkmen mynsiem bad pynkhlaiñ ïa u. Ym tang ïa u Luffy, hynrei ïa kine kiwei de ki cartoon character kiba bang bha ban bam ïa une u jait jingbam. Bad dei na kata ka daw phi imat ki sa kylla khlaiñ kumne. Wan, wan phi, ngin ïa leit wad jaka shong noh. Katai hangtai ka i long rynghang palat phi mo. Ngin ïa pan shong ha ka jaka ba kham long kyndong kum hangne. Bad ngin ïa order ïa kajuh ka jingbam ba bam u Luffy bad u Naruto Uzumaki. Bad kata ka jingbam kaba ki bang bha ban bam la tip kum ramen. Ngi lah ban shem ha kane ka restaurant ïa bun jait ki ramen. Katba la shet pat ïa ki ha itai i ïing shet ja barit. Katba ngi dang ap ïa ka order jong ngi, ngin ïa peit kai mo, don aïu aïu halor kane ka miej. Oh, peit. Ki don ki klat dih um, ki shamoit dieng ba pyllun bad ki chopstick. Mynta ba ki la wanrah ïa u jingbam, ngan sdang bam noh da kine ki starter ba la tip kum ki gyoza. Oh, nga la thap klet ban bam se kine ki ebi fry. Kine ki dei ki shymprong ba la sdieh pynshroin bha. Bad la ju bam ïa ki bad kane ka sauce ba lieh. Katba ngi dang ap ïa ki ramen jong ngi, ngin ïa peit kai hangtei ha kynroh ïa ki dur ba bun jait jong ki ramen. Ha ka liang kadiang, u dei u ramen ha ka dur jong ki jingat phyllung ka duriaw. Katba ha ka liang kamon pat, imat ka dei ka dew shyiap phi. Ka jingibang. Ngam sngew lah ap shuh phi ba kin wanrah ïa u ramen jong nga. Hure! Ka dei da kane keiñ ka ramen ba nga la order. Wow, ka ibang bha. Phi ïohi kine ba long kum ki kynja ksai ba saw, ki dei ki ksai sohmynken. Nga hap ban pynkhih bha khnang ba kan dup sat baroh kane ka ramen. Ki shet bad ka doh sniang, nangta kane ka pylleng, u lungsiej, katba une hangne ba lieh bad ba pink u dei u fish cake. La shna ïa u da ka dohkha. Bad khlem pep ha u ramen, ki dei ban don beit ki noodle. Beit seh, baroh arngut ki cartoon character ki ïa kyrwit ka bam ramen. Nga shem ba ka dei ka jingbam kaba pynkdang bha ïa ka kpoh te phi. Namar ba ki don kine ki noodle ba la pynngam ha kane ka soup ne ka syrwa. Kane ka doh ruh ka bang bha phi tip, namar la shet pynjem bha ïa ka. Ni nga la sngewkdang palat phi. Wat lada nga la dep bam tang shiteng ruh, ngan sa ngeh noh shuwa shiphang phi. Oh, phi tip, kine ki noodle ki bang bha lada ngi lah ban khleh bad tylliat da kiba fresh kumne ha ïing la jong. Mynta ngan bam pynlut noh sa ïa kane shiteng ka pylleng, nangta ïa kane ka seaweed, bad khatduh eh ïa kane ka syrwa. Ni nga la kdang pdik phi. Bad tip, mynta ngan dang lah ne em ban leit phai sha ïing. Mynta nga la sngewkmen bad nga la ïoh bor kum une u Luffy hadien ba la bam shi bowl u ramen. Te bye bye. Sa ïashong suk baroh, bad sngewbha wat klet ban subscribe ha ka channel jong nga, Lightera Roots. Bye bye.